Kilai tili kisna trikam ka KSU Bakantup ya ka KSU Lauba Border Area Circle ka KSU Balat Border Area Circle bat ka KSU Sausamper Circle sa sisiyen kila penlong biang ya ka jingpakhang office hakalai terik bat sau terik nai lur arjar pusau kibahap hapo ka Mausan Ramsin RD block kumsi benda ka jingdawa ban kentiu kerdanno ya ka syaka civil subdivision kidkhot na kisnat kila lej ban jurep bat lab babaro ki office sarkar kila khanglun kata nadu ka office BDO PHE Forest, Building Roads, ICDS, Fedco, Post Office, bat kiwe ki office ki bahap hapo ka Mausan Ramsin RD block kaseng sa sisien ka ai khublei kerpang ya baro ki pai ba bat khamtam ya kinong tray office ki bla ya ka jingkershan pura dak ba pakhang office nak benta bandawa ya ka sarkar ban penulong no ya ka civil subdivision kaseng ka kenturu ya ka sarkar bakadai ban sngap ya ka ni ka jingdawa basyong nia na kipai ba ban kentiu kerdan sa ka civil subdivision ya ka Mausan Ram namar ka dei ka sin RD block ka slam tam hapo ka jalami galia kaseng sa sisien kan ya syong perkhat biang bat kinong yalam ba kentup na du kinong yalam hima nong yalam snong nong yalam raj bat kirirang ba ka thain Mausan Ram na ka benta ban penklan chusu ya ka ni ka jingdawa civil subdivision haka khatwei tarik nai lur arjar pusau haka por khatwei steng man step ha Mausan Ram haka ba haka tei kasni kandan ru ka jingwa baner haman la ki office sarkar ki dong ki thain bat ki snong ba hap hapo ka Mausan Ram block baro ka wei nakariam jongi kilai tili kisautir menin lawan banjurep bat kunjuru mentakasmi ilalap ba baro ki office ke badan ni po blok Mausan Ram dalam balakloi ban netre lang pani kumba ilapan bena hakli sini belada te nakaliang jongi ngisemu ban ai play ya baro ki padba khamtam ni ya ki nong tray office ki balakloi ban ai ti kaman ti pediang ban ya kat lang ban ni hakabedai bat kan ni ke jingdawa ka jongi ban tintim kadano ya ka Mausan Ram sin RD block sya ka Mausan Ram civil subdivision man peteng kalau jumata nagaliang jong kaseng ni kelai perkharu ban peteng ban ni peteng ni akan diga jingdawa ka jongi ya ka civil subdivision ba ka khatwei tarik untuk nai ki pelong da ka jingwa panar keleng sodong kidong berkitang ki bahang papo jong ka Mausan Ram ki berkawai bat ni kemau syabaro ki pat jong berkhamtam ki ramba snong ki nongsen syar lima ki nongsen syarat ba ka khatwei tarik kandon yang ka jingi kenduk lang pen jungi ka KSU bat ki nongsen syar snong bantai banithir halor jong ka kamat ka bangsan jong ka dong berkathan saya sih ni kerap di kino sensar slong, kino sensar raj, kino sensar lima, makin siap ni kene bakal nongkum kejin betik syaki, bandai poin nanti aktor sini kenang banila, bertanya baik pada nanti kepada berkena kejin doa, kejungi kum kaseng, berkum upai pak masuk sinong borok kowe, jong kablok ni Mausan Ram borok kowe, makin poin nanti kenang ba kejin berkakam kejungi kilong kapasti so. Kon ba iet, ngiju syat jing baman lah kasngi. Hatu ngila aju perkhat bah kabam kabang ngibam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi bali kene ka jing keli minta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga Rayman kapor yem juyo ai kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnungan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jing bam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ki jing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong kau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon
dan jinga pher la da dei hakaru kombu ne ru komshen. Komba fi ju shed yu khau ba fitien. Kum ju ru la shed ya unne u khau. Okum ta. Te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya unne. Hoit mei. Fikran ya kabadai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya